Hai trai jo ïa sam phi de. Nai kor chane nai. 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 Sngap trai. Nai. Ong chwa nai phi ha. Sam phi phi in. Mai chrai ni. U bru da sngap jar. In u bru wa da. In wa arngut trai. In ka um ba ka wa ko. Um ba da ka wa trai. Pornon da ri di u diaw man stang ka pliang stang di trai. Gi steng da ïa ra. Lait bat chiang bat chiang chuta. Kut nji trai thor bua da ra. Lam ka chini 1 kilo. Trai tebut beit. Chi san lar pyrdi. Bad ka chini 1 kilo da ngam chulom beit um. Da nano ong phi trai jong pynlait ni ka da. Ni jong pynspat ïuh chiliang chiliang. Da kdir. Kdir nya bru. Nase ong. Ong kan. Ong kan. Da kdir. Ma ma slim ji. Da kdir lagi da. Kan kan je dan. Chigiam di bot no siang. Ong bare re ong kan da kdir. Wan priang ni. Da sma na ni. Nah. Wan ni. Kan jan. Chigiam na de phi trai. Da nano. Chat prat le che chini ha chiliang. Da sa thor. Chat che chini ne debang ha debang. Sa thor. Don dit badanya tebut jalan. Masa phi trai. Trai ka chini ra kdir je. Kdir ra da chat da. Chat kdir je. Chat lo kdir ra ka dat ndai. Kdir je. Masa ba ong bi masa. Kan di nano. Kan di nano. Sam phi phi ong phi ko. Gi khon 50 ngut, ma ta ko dop sala chuda. Maduin. Ong la bai da. Ong Priya. Chadur pynjaw ji. Gadu ong maduin ong. Entah la gadu. Ma sa Priya. Korit. Sam phi pa ma. Madan. Udan. Jong kata ma pathai ni ba pi pynjah ke khie dei. Na de ram sa kan. Ai me ke da sa ba si. Na du. Tam ke klan. Ngi ami ong da chan ju ong jre. Se jan nyat jing. Jan nyat jing ju ong kane ngwa. Bada. Kali.